Na Rympei U liengsuin ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Sa prang set kan ka video hadin balahap ka liengsuin jongka Air India haka khat atrik ha Ahmedabad baka balawan ra ru ya ka jingyap palat ki arspa sa buwengot na ki arspa sa pu arngot haka bala laj imru tang uwei na ki basyong hapo kan ka liengsuin bat ru ladan ru ki wei ki bayap ki badan hapo jong kan ka hostel bala lej tenra kan ka liengsuin hakani ka kynthih lami ka ka video bepen i ya ki bal lej pule haka BJ Medical College ki bala persang ban Peit da ka bahyar bat kynthih na jrong jong kan ka ying ban laj na ka ding ka bala posted hapo kan ka hostel jongki ka video kala pen i bala hyar ki briew na ka balcony da ka ba pendan kam ya ki jan bat ban beteng ru kum utelai khnang banjot laj im na kan ka jing ploding kan ka liengsuin Air India flight AI shispa nya puwei ka balej sa London kalakit ya ki arspa sopo armut bakan thop ya ki khat armut ki batrei ha kan ka jaka bat ru Khublei I balahap jong kan ka liengsuin ha ka hostel BJ Medical College Maria Hair na kan ka airport bat ru ka balalej tenra ba ya kan ka medical college bat bakala bathai ha kan ka jaka hakani ka video layo iru ya ki tedem bami na ki kamra hostel bat ru baladan ki bala kaang na ka surap kat barang yale kini ki briew ban hiar na kan ka hostel ki bayap hakani ka hostel ki de ki sangut ki balek puri MBBS